Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Pyllait ki Hamas ïa ka video jong ka shipai kynthei kaba la shah kem ha ki Hamas. Ha ka 4 tarik u January 2025, ki Hamas ki la pyllait ïa ka video jong ka shipai Israel kaba la shah kem ha ki Hamas ha ka 7 tarik u October 2023. Ka shipai jong ka Israel kaba dang 19 snem ka rta, ïa kaba la tip kyrteng da ka Liri Albag, la ïohi ba ka la shah set ha patok jong ki Hamas. Ïa kane ka shipai kynthei la kidnap da ki Hamas na ka jaka ba ka leit pahara ha Nahal Oz, ha ka por ba ki Hamas ki wan hiar thma ïa ka Israel ha ka 7 tarik u October 2023. Lyngba kane ka video la ïohi ba kane ka shipai ka la ïam bad kyiuh, ka la kren ruh da ki kyntien kiba sngewsynei bad ka la ïathuh ïa ki jingshem jynjar jong ka. Kane ka jingkren jong ka shipai ka la long ruh kum ka message ïa u Prime Minister jong ka Israel, u Netanyahu, shaphang ka jingshem jynjar bad ka jingim kordit jong ki koidi nong Israel bad ki shipai Israel kiba la shah kem ha ki Hamas. Hadien ba nga la ïohi ïa ka jingïap da ki khmat jong nga bad kaei kaba la jia ïa i paralok jong nga, nga la sngewthuh ba ki jingim jong ngi kim shym la donkam ïa phi. Nga la sngewthuh ba ngi dei ka jinglehkai na ka bynta jong phi. Ïa kine ki kyntien la kren da ka Liri Albag, ka shipai Israel ba la shah kem ha ki Hamas. כל החיים שלי לפניי, כל החיים שלי נעצרו. היום התחילה שנה חדשה. כל העולם חוגג את הסילבסטר, ורק אנחנו מתחילים פה שנה חשוכה, שנה של בדידות. אנחנו לא בסדר העדיפויות של הממשלה שלנו ושל הצבא שלנו. כבר העולם התחיל לשכוח אותנו. כבר לעולם לא אכפת מאיתנו. אמא, אבא, רוני, שי, גיא, ניר, שאר המשפחה והחברים, אני אוהבת אתכם כל כך ומתגעגעת עד אינסוף. היינו ונותרנו עם אחת פצועה קשה. וכל זה בגלל המרדף המטורף של הצבא. אנחנו בסיוט מזעזע. אנחנו יודעים שהחיים שלנו תלויים בזה, אם הצבא יגיע לאזור שלנו או לא. אני שואלת אתכם, ממשלת ישראל, אם היה פה מישהו מהיקירים שלכם, מהאהובים שלכם, המלחמה הייתה נמשכת עד עכשיו? אני באמת שואלת אתכם, הייתם הורגים אותנו? שר הביטחון, אתה מכיר את אבא שלי. תסתכל לו בעיניים ותגיד לו שלא מגיע לו ולאמא שלי לחבק את הבת שלהם. תסתכל עליהם ותגיד להם את זה. כי אין לך אומץ. אני יודעת שאין לך אומץ. אחרי שראיתי את המוות שלי בעיניים.